Kumshi benta ban khangla ya kajing sapriang Jingpang tuberculosis hakajala bat kari India borok away. Ka state tuberculosis cell jong kajala hene kasngi arpu saw tarik leber kala pelat Paidbah ya ka 100 days campaign ka benta ka baar hakajingalang ka balalong ha parking lot jong ka Shillong municipal mar Pyrshah ka State Bank of India ka bala pelat da menteri jong ka tanat ka kwat ka kya uba wailat miki shilla lambar ka jinga don lang ka Dr. JS Momin DHS MI kum ka sumbut kongsan ka Dr. AJ Renja Assistant Program Officer ka Dr. Nila E Karsano lambat kiwe haba ajingkran hagane ka jinga lang u menteri Sorkar ulong ba ka Jingpang TV kade ka jingale ka bakraw ya ka jela bat ka rihi barokaway henry ngim artaten ba shisien ka sngi nginlat na kani ka Jingpang da ka jinga trelang bat ki Paidbah nong shnong nalor kata uloong ba kani ka Jingpang amtang ba kadon hanong ba henry wat sa kinong kondong ru kumta don kam ka jinga trelang banla banrat ding khong ya ka namar lada kam don ka jinga trelang kamlong ka basuk ya ka Sorkar bat ki Dr. Jingiakhun ya kani ka Jingpang Laga klaim ke jingya trailang ke jongpi kemdai ke besuk ya ke Sorkar lani ya ke doctors bengin sumari pi ngidon kam ya ke jingya trailang ke jongpi namar bat kini ki tu TB cases ro don ki bala sedang ya ke treatment tang baki jano kitip lada pi follow ya ke treatment hapo ndru benai pila ban pure lani ban penjano ya ketu ke Jingpang tambah lada pi no siteng por kakela no sya ke MDR lada kakela sya ke MDR dan kata ke Jing Sumar ke hap teng na kan riu benai na sya ka sistem lani sistem siteng taka kata syok tena kata kadau nga apil ya ki Paidbah jong state ban wan ban test yelade nanta ban shim ya ke Jing Sumar ban ho oi is to ndai ke basuk e phiro ki don hi ki jingerap na kaliang jom ke government ngirap ka financial assistant na ka Sorkar kumba sanspa shipnai if I'm not wrong 500 a month 1000 6000 shipnai ki yarap ya gitu ki TB patient pada kejo ko poro ngi appeal ya kini ki riu shimet mo ki ba ngidon ketu ka Niksha Mitra ba phila ban wan ban shim ban shim ya uwei ke jingba kle ya uwei TB patient ban yarap ya ban yo ki jingbam ki ba nutritional food namar udon kam namar pikit ba ke TB ka kta ya ke immunity teng idon kam ya ki jingbam ki ba biang ki ba klain ki ban klain ya ka immunity tengah apil ro ya ki riushimet ki badon ya kata kalat ki ba ublay ulak terku tengah singobha bakin wan syakman ban kersan lang ya ki patient nang bakin la ban yo ya ke jingera